The former MLA of Soyong constituency, HDR Lyngdoh, on the 16th of March 2022 had started his election campaign for the 2023 elections from Laumei village, which is the area where Lyngdoh had never been defeated in previous elections. As preparation for the upcoming elections, Lyngdoh inaugurated and donated the footbridge to ease people's communication, especially during the summer season. Villagers came out in large numbers to witness the inauguration of the footbridge donated by the former MLA. Yamanta kadi kejingking jongpi kalong badang su ai temporary. Bangan dalawan biang hakabor. Hadian bapi pila ai biang ika jingkersian. Ban penjob yang ban yolat ban train ang peta jongpi. Kadi ka jingking ke jongpi. Kamdai ban kut takum thi bamenta. Haringale hakarukom ko badai. Ban tray hai bori berit wala dangam don siwa ka bor. Tanya iptengi ka jing tray ka jonga nakam ta jing dekam jing pai ba high capacity iba ngemla ban kbilenti ka bahe. Speaking on the occasion, Lyngdoh said that it is the people of the area that still have their trust in him. Therefore, it is his duty to fulfill the needs of the people of the village. He also said that the footbridge is a temporary one, but promised to build a permanent, better bridge should he become the winner of the 2023 general elections of the state. Ipor kiba ngadang ele dengkong daru usdam khat kendai spa pra. Hadu kanek election kabla. Tegi bopun kikam ki pangilai kedo. Ban ngam da don kam ban batai. Pilaya tip hi, pilaya mat hi. But hadu gini gisgi. Nga ya pi ngam cuklat. Bat nga ken mawet. But kat kum kicing kedu ke jongi man kapor. Wadang la remru. Hari ki rong ba ki babun, ki perlok ki babun, laki long ki long keme, laki long ki rong ba, laki long ki samla. Ki babun hi ki adon rengkat hi. Hadu kini gisngi. Like no katu kat ni. Ki bam la ban sya. Namar ba umyo syu. Ya kaksyong kapaso kumbayo akipor kiba ngadang don hakapor. Adu nang ni dia pen kre lupa. Kan long thikum kitu ki kena school. Ki badai ban le yele examen. Ki hap ban pen kre ele de. Bakin la ban tho ya ki jingkili. Ha ban ai jubab i ki jingkili. Ki bawan haka por examen. Dan kumjuru mangin nadu mentangin penkre. Mangin long bela penkre. Pat hisien mangin le penkre. Ka jingkerman ba ngin ya cekmat kakam. Kata ka jingjob. Nyem don jing arti.